Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kabaningkong kadai habay di bakatung kamnas. Hajing siya kisnem ki baladep ka negrims sa bakatung ka khot application nam tamantung kamnas ang ni ka siya le hi da ka negrims. Rehaw news nam baladep kay ka new director la le ulong ba upenlong ya ka ni kajing tung kam nursing officer lang ba ka Norset. Kabak le lang ba ki institute kum ka AIMS bat ki pat ki Jakapur India. Kajing le jong ni ya kani ka exam Norset ka pelong ya ki samla ki jong ni baki nom yo lat bantung kam nurs. Na ki sispa khandai po sispa kat nu tilgi pos ki kena ki jong ni ki bayo rong lang ba ka Norset ki dai tangkat rew hadu khat nyungut. Kaumut baka penduk lat ki jong ni nama ka Norset ka ka exam ka ba hadu kata teka dei ka exam ka badang thamai teka jing dawa ka jong ni na ka negrims ka long baik mdei ban pelong exam lang ba ka Norset balada ka kwa ban pelong dei ban ai lat yangi ya ki kon samla ki jong ni bakin long familiarize bat kum kini ki ja exam kabaar habay day ki outsourcing agency ki batray security hang ni ki batray ki skill unskill ni ong ba mdei ban khot da ki agency ki banaba bat ki batray po jong kita ki agency ru ki day bandai ki local komot ba ki try muluk nang ni kabalay kabangi ni dawa kalong ba yaking ni ki group B bat group C day ban thungkam prapo persen ya ki try muluk ki jong ni bat kabasan kabangi dawa khmat jong ni kalong ba kini ki nurse ki bala tray hang ni hapot ni grims ki don ki batray lang ba ka outsource agency ki batray ki laki sunsnam newsnam chiposnam telada uniu director khot lang ba ka Norset kini ki bri ki jong ni ki bala tray hang ni ki postnam kin let cha ai tingi dawa ngi on ba ka day bandon ka one time policy ka ba ki nurse ki batray hang ni hapot ni grims day ban observe no eki day ban penrung no eki permanent hang ni hapot ni grims kita ki di kimat ki bangi kwa bani kren ngi kwa bani kren ye sapang ka jing ki jingja thurmur ki ba ka ni hospital ka le dang kini khendia singi play i ba ka we ni ki pardok prasnam ki jongi khon samla jo ka jai benri kala shudu ai ila ka jong ka jing em ndai tangkat tangi la yo sibun ki complain ba ka ni hospital kale experiment ye ki met yap jong ki pardok prasnam ki jongi yak ni hospital ngi kwa ban ye kren ye kum kita ki issue ban ye kren ba uniu klik jo ka ni institute ngi klem yo ala nama ka attitude ka jong u tingi nget ba le si hakini ki singi ki ban sawan ngi sa penbek ngi sawan pat ban ye kenduk ban ye kren batu